Ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Seinraij Jowai kala Plie ba ya ka Khnap Thangbru ya ka balakhot kerteng ka Campbell Shulai eco-friendly crematorium. Ka balashna ha kleriat turium harut ka surok ba Jowai Shalong. Ya ka ni ka Khnap Thangbru lawan Plie dau MP ka Lok Sabha uba Vincent H. Pala. Ha ka jingdon lang udaloi ka eleka Jowai uba Puramon Kenjing. O wahe shnong ka kli terci uba kitbok rambai. Ki riorang ba ka Seinraij Jowai ki bahiyang asem ka Rina Chalam ka balai sungubhaya ka Jakaban Shnaya ka ni ka Khnap Thangbru. Ya ka jinyalang la penyai daw President ka Seinraij Jowai uba Hercules Toy bad ya ka ngublay la pendep daw pator ka elaka Jowai u Raymond Nartiang. Uba Vincent H. Pala haba kren ha ka jinyalang ulay haro ya uma Campbell Shulai bam kuai hadwar blay. Uba lap nengkong ya ka ni ka But Thangbru ka batip kum ka Khnap Thangbru.